Aron udai unong nyak trok ubakit mar nakawai ka benta jong kari India syaki wepat ki jaka. Kasnong kaba kasngi kasep, ka longru ka lenti kaba upenlut por ya ka miet jong u. Ki pum jong ka surok, ki tingit bayong jong ka injin, bat ka jingdon marway, ki nelai ki day ki paralok jong u. Ha kata kasngi, ka trok jong Aron, ka sangye ha ka way ka jaka. Bat ha ka nehi, ka eire, kelajia, ka balapan kela ya ka jingim jong uta unong nyak trok. Ha ka way ka benta jong ka snong, don arngut ki kentay, ka momta bat ka komal, lembat uwe usenrang. I penyat ya ka jingya di, bat ki atrailang. Ka momta bat ka komal, kine ki arngut ki kentay, ki ba don jing isen ha ki khmat jong ki, i penyat bandi breu. Bat kane kamday tang ka jaka ya di, ka day ka bendi ha ka ba ki samla kentay. Latiet da ka pisa, bat lapen bor bantray ya kata ka kam. Hapo kata ka ying, don sangut ki senrang ki ba don bor, ki long ki nong apahara. Ka jing isi ha ki khmat jong ki, ka long hadu kata-kata, ba don mano-manoru banut ban pet namar ka jing septiang. Ha kani ka jaka bayadi, ka don ka way ka samla kentay ka ba kerteng ka pari. Ka long ka ba jai bat ka ba itenat Mano-mano ba yo iya ka, ki itenat no ha ka por ba ki yo i ningkong hi. Ha kata ka juk hi kasngi, unong nyak trok Aron, urung syakatay ka jaka di breu. Ula yo i ya uwe usenrang ubadang keren ha ka fun. Aron ula keli ya u. Don mo hangne, uno ubanla ban penkemen ya ka mensim jonga. Uta ubreu, ula jubab. Don, sengub ha ap hangne, ngan khot ya ka bos jongi. Hadien katuk at nepor, ka momta bat ka komal kilawan poi. Ka momta kalaong, kilit rung syatay sa kamra, don sangut ki kentay, jiet ya ka ba pi imon. Aron ula rung syapok, ka kamra ka barit, ka jingsay ka batang malumala. Sangut ki samla kentay kila yang lan. Aron uyo i, don jing im haki khmat jongki. Tang ka jingriki ka bakhendiat ka pau, Henry day nadu ka mensim. Henry ka wepat, ka long ka baper, kata ka long ka pari. Haki khmat jongka, ka don ka jingsay ka ba iper. Ka don ka jingriki ka batang najrong. Henry syalendat kata ka jingriki. Ka don ka jingsosi ka balapalat. Watla kataru, ka long ka babhabriu ka ba itenat. Bat ka badap da ka jingsay haki khmat. Hadu ba Aron ula itenat yaka. Kumta ula jiet yaka pari. Kat ba Aron udangmi na ka kamra. Ka pari kalakali. Pikwa bandi na bam. Ka sya kopi na cool drink. Aron ula jubab. Ngam kwa Henry nga sultanat sisya yaka jingkran jong pi. Da ka ba ong yaka ne. Aron ula mino. Ula start yaka trok jong u. Bat ula lech yaka wepat ka snong. Henry ka jingmut jing perkat jong u, ka sa hakate ka kamra. Hakata ka jingirki jong ka, haka ba ka klempau, ka bari hapo ki khmat jong ka. Kamit ka bakanjak bha, barok latia. Henry ka way ka samla kantay ka dang syong. Katay ka samla kantay ka badang arpaway snem ka arta, ka bakerteng ka Trisha. Kalaray la kumno de kumnuru, haka por menmit hi kan pet. Da ka bahiar jar na jingkang yet, bat kelas dang ban mare, kamsim la paidin. Henry haka step ka babut, haba ka momta bat ka komal kila tip. Ki khmat jongki, kila sautrat da ka jing bitar. Kila lum ya barok lang, bat kila ong, wan rapat ya kata ka kentay haka nuka rukom. Ngila tiit ya ka haka pisa ka bahan riulak tingka, kamday ban pet. Sautli ki kali, kila mi ban lejwat. Haka porno paisngi, layok bat ya ka Trisha ha railway station, bat lawan rapat ya ka. Haba lawan rak ya ka hakmat ka momta bat ka komal, kata ka kentay kalayam bat kerpat. Gong, sungubha pelat ya nga, ngam kwa syu ban le ya ka ne ka jing bakala. Sungubha map ya nga haka ne ka kenti. Henry, kim don jing isen kim sim la sengap. Kila ong ya ki senrang ki balong ki gad jongki. Pen krek da ka jing pen saja, kenang ba kan om la syu ban pet.
ban mensau ya ki kejat jongka hadu bakan numperkat syu lano ru ban pet. Kigat senrang jongki kelihatan ya ka kentai shopok ka kamera bat kila pen mensau ya ki kejat jongka hadu bakalayam jur namar ka jingpang. Ha kata kesngi parok kila yok sngaw ya ka jingyam jongka bat ka jing shep tieng kala syong hapuk ka do nut jong barok. Kapari haba ka yok sngaw ya ka jing kaang jong kata ka kentai kala yang da ka jing tieng hajan ka jing kang. Ha ka step ka babut ka komal kala lum ya barok ki kentai bat kala ong ya ki. Sengap ha wat persang ban pet ka jing temu ha ki kam jongi ka long ka basniu no. Sngaw ha pediang ya ka bat sa hang ne lada em pila yo i lepa ke e ka bajia. Pinsa ha ka jing long ba pin om la syu wat ban trei. Arsengi kila syulet no kumto. Hadin arsengi biang u aron ulawan pai biang syakata ka jaka. Ka do nut jong u kala khot ya u hi umsim la sngutu balai. Uju hi unong nyak trok ulawan biang ka komal bat ka momta kila ong. Balai nong nyak trok piwan biang hangne ka e pikwa. U aron ula jubab kapari. Kita ki kentai kila ong. Kapari kadang bunkam kadon booking ka bahan riu konta. Lada pikwa pila ban shim daka wepat. Nila ban pen i ya ki kentai ki bakam itenat syuk ban yaka. Kila ong ya uwe usenrang ubayang hajan. Kilet wan ra ya barok saungot. Hadin kendiat por uta usenrang ulawan ra ya saungot ki kentai. Henrei u aron umsim la itenat ya kano kanoro. U aron ula ong ngakwa tang ya kapari. Lada ka bunkam ngan ap henriu hinyau kentaro. Ka komal ka ong menta ka dor jongka kalong arsya. U aron ula jubab kalong ngan siu arsya. Henrei ngakwa ban pelut por tang bat kapari. Hadin henriu kenta haba u aron ula rung syaka kamera jongka. Kapari kalarki bat ong ya u. Welcome. U aron u ong wat gran ai bat ula syong. Ula keli. Pari pijupu samrki bat gran kumne ya barok. Kapari kala jubab. Hoot ngajurki bat gran kumne hi ya barok. U aron ula ong nakajing siusi. Lada pila jubab ba piriki tang nakabanta jonga ngelasu kemen shibun e. Kapari kalarki bat kala ong artat. Do ngan reki no tang ya pi. U aron ula ong wat lam ler ong ya kajing shisha. U aron ula yatu. Pari ngawan biang hangne tang nakabanta jong pi. Kapari kala ong hoot ngatip. U aron ula ong ngan let no menta ngan wan pat haka wei kasngi ngin siya kren shibun haka takapor. Kapari kala ong kublay. Arangut ki shenrang syabar kila pet bha kila snutu badon AA. Bat kila pentip ya ka komal bat ka momta. Ka komal bat ka momta kila ken da ka ba ong. Baka pari kadai ka kentai ka bakam la dor e haka kam jongki. Bat ka pisahi ka long ka bakongsan. Haka wei ka miet u aron ulawan biang. Bat ula lejbet syaka kamera jong ka pari. Ula ong menta ngakwa ban sengap ya ka jinga tuk kana jongpi. Haka basdang ka pari kala sengap jar. Hadien kata u aron ula yatu ya ka jinga tuk kana jong u. Bat suki. Kapari kala sedang ban keren. Kala ya tu ya u syapang kapor beladep jongka. Lakha ya ka ha ka longying ka batuk bha. Ka sultanat bha ya ka pule putih. Bat ka long ka bastat bha. Ka kemi jong kapari ru. Ka penbor ban trei ha kata ka juk ka kam. Ukpa jongka ujuan ra ya ki shenrang syaying. Henrei ha kata kapor. Kam sim langsung tu AA. Ka ka jingmut jongki. Kapari kelapas jika kelas 10 Hakim Max babha. Kakemi kelas nukmen Henry Shen kelayap no. Ukpa ulapang bat omdon pisah syuk ban pendap haying. Kapari kelet trekam haying kibriu. Kasumar ya ukpa bat la aibam ya ukpa. Kelapeteng ya kapule putih. Kelapas ya ka kelas 12 bat kelanangru ya ka komputer. Hadin kata ukpa ula shim kurim biang. Ula penbor ya ka kurim temai jong u bantrei ha ka kam sniu. Bad hadien kata ukpa ula yap no. Kamena kla ino ya ka. Kapari kla yatu ha u aron. Ha ka wei ka sngi. Kamena kla wan biang bat uwe usen rang.
bat kala ong ba udai umama jong kapari. Kalapha ya kapari ringkat bat u shanong baksor ban pule. Hakata kanong baksor na lendat ke jingkang. Kapari kelas ngap jar ya ka jingkren ka komal bat ka momta. Baki ya kren japang ka dor jongka. Ladi ya ka ha ka pisa ka bakat sanlak tingka. Laong ya ka baladep tiet ya ka. Bat ka hap bantrei la im na yap. Hakata kapor u aron u laong. Pari ngakwa banyato bat pi. Kapari ka laong bakamla banlong. Bat bakita ki briu ki long ki basyir kai bha. U aron ula aimen siam ya ka. Bat ula ong ba unsumar ya ka. Ula kular ban wan biang hadin arte yau. Bat ban nyalam no ya ka. Hadin arte yau kila pet lingba ka jingkang ka basadin. Kila lej ban nyato da ka basyu registration ha ka way ka office. Hadin kata kila lej syaka yeng umama jong u aron. Ka komal bat ka momta kila wat bat kila lap yaki, kila rakno ya ubakha jong u aron u aman. Kila berngem ban penyap ya ubakha jong u, lada umon rapat ya kapari. Kapari kila penpau ya ka jing shisha, ka lej hatanat pulit. Ki pulit kila tau ya ka kenhun bakerpang. La pelaj ya u aman bat ya baro ki kentai ki basyak set hangta. La kem ya ka momta bat ka komal. La pengatru yaki ha ka jing pencitom hadu ka jing yap jongki. Ka kemi ukpa jong u aron kila kenta ja u. Ki khot ya kapari ka kentai ka basniu. U aron ula ong. Kapari kamsim na long ka basniu. Henry ki basniu ki de kita ki batiet badi ya ki kentai. U aron bat kapari kila mino na kata kacaka. Namar ki bahayeng hasem ki isi. Kila tei ya ka jing im jongki da ka bajai jai bat kila suk lasan. Kapari kamlong syuk kapari. Kala kelalong ke avantika, ka kerjang bat temai syaka jing im temai. Kane kamdei tang ka jing atuk kana jong u aron bat kapari. Henry kane kadei ka jing atuk kana jong ki hajar ngut ki kentai. Ki basya ialam bakla namar kalenti ke bomdei. Ka kentai kamdei kamar ya dia tiet jongno. Ki dei ki jing tau ki ba ublei ulat tau kerpang. Bat bun na ki kentai hakan ka kam ki syak penbor syak tok ne syak pha namar ka jingduk bat shim kabu ki briu shwa ban kenok yaki dei ban pensawa ka sur ka ba persya ki balek bom hok kamtam ki bom tip lada don ki bor bhalor bun ki la ban laj na kane bat kata ka long ka jing shisha lada episode nat sngo like share comment bat subscribe ya channel